Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ke United Democratic Party Youth Wing Maukenrau Circle, kala penlong ye kejing ye kenduk lang ki samla, pada kejuk kepor, kala penlong ro ye ke rensan ke benta, ki badan sab, ya ke bala tip kum ke say la isam, kum ke lat, baki khon samla ki nyok lat ban pen ye ki sab ki pong ba per, jongki. Ya kini la penlong de UDP Youth Wing Maukenrau Circle ha mau usam ha ke bakladan kum bahanyo pongut ki samla na ki shnong bat ki dong ba per ke Maukenrau ki balawan banya shimbenta ha kini ke jingpen ya ki sab jongki. UMLA bat MDC barim jang ke Maukenrau constituency uba Remington Pengro ulawan ban play ya kini ke rensan ki samla ha ka jingye don lang ki nongkit kam na ki sub circle ba per jong ke Maukenrau constituency ki balawan ban yashim benta ha ka ke jingye kendo lang ha ka ba hale don lang ru UMDC jong ke lang kerdem uba ringkat lang lendem lakat terus nem helop hilayo ki belajar sao dong kari jongi tangki jing ding jenjang limat mentaga kempi budaya perkan sandul pura tu ya perkat janai swaba pensiun ya karai kapor kumela kan poi atan hateng kaplia huwat syatitan ali barok ngi khat lang yapi ngin yas nokti ha perti UDP kena samla rang ba temen ali ngin yas nokti da jingmen sandur pura tu da perkat janai sahabat pensiun ya karai kapor kumega la campai artan hateng kaplia huwat syakitan padu himing kum urang yale turbek saprang wala bun kijing what's new kun sweat what's new rangli ngiru nginton ringkat bati Hari ni kejing kenduk lang ke UDP Youth Wing Maukenrau Circle kala penpau kejing diau ba wat lada ke jela Meghalaya kala kenjo sya umau mer ba sun post nem kejing yo ya ke jela ba pura pose ka dong ka thain Maukenrau ka dang sadin hagi ba bon kiliang nalor kejing benyau halor kejing o jing nam jong ki khon samla ki bam yo kam yo jam shusho kila penrap ru ba ki samla ki dei ki lawe jong kari Henry hagani ka jok ka pamenta ki para samla ki dairu na ka benta ka menta namarba ki samla ki dang shat dang klan lada kim le no menta lanu pat kin trei ka samla dokumen lang mensong ka badai ka presiden jong ka jata sub circle haba kren na ka jingelang kala penpau bakum ka samla jong ka thain ka bala sakhi ye ki babon ki jinge ba ki samla ki ye kendo kala don kam ban jet ye ka seng ka bala ban benda urlong ye ki jing thmu bat namar kata ka daw la penlong ye ka ban yat ha ka jilni jong ka san perthei bala jet ban rung ha ka seng UDP ban yoru ya unong yalam ubadai ukasi ong bechisen ong ba ha kajing sisa ngam la don than kata kajing mut jonga bangan don ha kani kajili jong kani mo ka kamsan perthei namar ba ngam singu dei namar belai nga long kan thei ka don ni kata kajing singu mo namar ngasa ju ibe tang kirang ba te kiba le yakini kijat kam tang ba idon ita ijing thmu bangi kum ki samla ni dei ban yo ni dai ban yo tengmut bangin yo ya kata kajing thmu jongi te ni don kam ken ban jet ya kata kaseng kaba ni idon jingkermen bat kata kaseng kaba ni iba ki kin sayarap ya kini ka jing jongi kum ki samla bat kajing jongi bat sibun kata kajing jongi kum ki samla bat balai ni jet ya kaneka parti UDP kalong ba namar ba ngi kwa ban yo ya u nong mi khamat u badai da u chat ban riu la chong jengi u khasi uba ni la ban ya kren da ka besuk
ngim don kam pada jenjar than adu kata-kata don kam than ya ki breu bakin wan banyarap ini ban penkeren ya kita ki cingdawa jongi hendrei ni ngin la bet bandai mar khmat haita inong khmat jongi bat impen sngeu ya kita ki cingdawa jongi bat nganget ru ba bangi dei naka cu kacat penriu ni ka cu kodok ke senam ngin sakham don subun kita ke cing sngeu ba kin sasngeu bat kin la kin banyarap ini U Presiden ke Youth Wing Maukan Rau Circle usamla Brington Shooting ulaong ba ula shimti kamu Presiden ke Youth Wing Maukan Rau Circle banya lamlang yiki weibat ki para samla ban trei ne ka benta ka dong ka than baru la ban rap ru badai hadin kata kamat bakin sala ban rai da ka wei ka jingmut bah ka nu ka benta bah ka e ka caka bakin sala ban tor syakman Ula ong bahagano guna ko benta ni kinogino ki than jong kari India ni ka perthai barok ka wei klem ka san hima amla aban ya shakhman ladadon ka jingtmu ka babha ban kinteu ya ka dong ka than bat ban pen urlong ya ki jingtmu Ula ong badai namar ka ni ka daw ula shim ya ka senjam ban mi shakhman ban rung ka UDP namar ba ka dei ka seng reulum bat ka dei ru ka seng ka bahe hapo ka jelami ka halia Ngadong ka than ke jong ni kampat dan ni na kata kata ni kum ki samla ha ka kedon jong ka UDP ni dan ka wei ke jingmut ni dan ka wei ke jingmut ban kentiu ya ki para samla ban kentiu ya ki para shoshnong jong ka dong bat ka than ni para ka wei ka bahap apa ka mau kro konstitusi narangi pe ha ka ni ka por ka mentah Kajing kedua kam jom disamla kam dei kebakai. Nisi ut sandang serum Hingrai nimpat yo ya kata kalah banyak terelang pat kanu kakedun banyak penklan ane banyak pentha ya kata ke keba dan hapo ka konstitusi kecong. Kani kampatay kapor bangin yakran politics. Ndrai kadai bang kumi kum ki samla niwan banyak hane ban perpau ya kai kathong ka bang idon hakmat du ya kai kathong ka bang idon hakmat du ban kentiu ya kayo kokot jong kadong kathan bat ban kentiu ya kajing nang kajing start jong kadong kathan ladang ipai kajing syakran ben jong kadong kathan ke jong ni sene kelalong palat le ngam kwa ba nang ni syakmat limba ka jingsisa namar ngirung ka ne ka UDP ngiri ba ka ne ka de ka seng ka badon ya kata ka bor ka bahawar fulai kala bensinsar ya kari khasi bejoni Kani no kadai kersen jam ke maningkong kajonga manganrung sa kani ka chili sign perthai haswa manganrung sa kani ka chili sign perthai nga kumusamla halade hingal perkhat ba bahaswa pengelit sa kano kaseng ne ka party nga deiban paipa nganeban kmit kai kaseng ka baidon jingmut kai kaseng ka baidon jikramen na kanta kathan bat kacai bendrehi barakawai tinak na kadaw ngajiet ya kane ka UDP kumusamla ba da kamon lajong kamon sengaba lajong ban yatroy lang ha ka pha kamiat ha ka kasyon jong athan Macong kacai berdiri berakawai namar ngai ba kani kaseng jong kaseng UDP kadai sya kata kaseng ka baidon jingremen keba kadai kaseng jong gicai benreu kaseng riulum kadai ru kata kaseng ka ba kran cepat ka bakit kia sephang ka ne ka ri kacai benreu ka jong hi berakawai hakane ka kalimat komenta nga kumusamla ngawan hakane ka seng UDP ban ai kata kakti kadiang kakti gamon ban yatrelang dekat pat ki samla ki para ningkit kam bat namar ngai ro kumusamla nakade nakati kadong kathan ngidon kam sibon ba ka jinggala nakata kadaw ngawan hakane ka seng banwan ban yadon talang kumbang along kumbang yui hakane kapor hakane kalimat komenta Borok-borok isai keren bagi isai ong bagi samla kita ikalawai harengan pengkelan gini ketin kendir bagi samla kita ikamenta
ladang ikit samla ke pedang syait dan klaim ladang nimle anak mentala nung ngintrai pan ngintrai dalam temen ting sudah menong bah kumbang nilai i kisnem ke belayat ke belajarong te nilai i ke ai ke belajar ke ai ke balong te kumta barok na pring jengi ke wa hi ke jengkelah te ban manra ke jengkelah kadai mengi ke samla bagin penkelah no nungkong apa dengan kamat kabai yo i kadai kabadai berpekiu ya ki hun samla berkata kalong ba ikwa bangseng ya ka vocational training ka pamut kecakapan ai kecikai ya ki samla di padon la kajong kata kajing temu ki panang ban sujan ki panang ban le kanu bangseng ki kam lajong la ne kanu kajing don sap kajong ki kabadai ba kam menteri bakta pa kali tenti we kayo kakot jong kani kathan hi juru jong kajaj pendri berkowe kidon cipun ki jing terang kajong i kawe kati kata kabar kalong ba i don ruah katu ka matri kam kajong i ba ikwa ban yarap i kun samla ki ba wan kalong i ngabduk ba la ki kwa ki badon ka jing nang jing start ane ka jing pas ka ba piang ba ane kun ni gini ki exam kum ka civil service kala long jong ka Mikhalia civil service lani wat chadu jong sentral ka UPSC ro ikwa pan yarap kita lengba ka skim ka ba dei batmang na benda na kani ka mele skim yarap pisa kap tu kate na benda kita ki samla kata kading terang jui na benda ki samla lada pilpai yakin kena benta jong kadong kathai lani yakin kena benta jong ke India bad hapara ka wei ka pertai pilpai balada klam ka politics se phimnamla banya chakma lada phimut na benta shisha ka jingpha jongno lada phimut ban kete ya kadong kathan jong phi lada phiklam dan apa ka politics lani lada phiklam dan apa ka sanyima sima ginamla bantur ginamla banya chakma ban ngim dan thang galat kalanti ban nang keu ban nang pedi ya ka jingmot jing berkhat ka jongi ka bakum ki samla ngidon ban ngida thange nak kata kadau masa siam ni kena senjam ban yang bantur bat ban rum hapo akan ka sen UDP kabang ada idon jingkermen lada dei hapo jong ni ka thain mau kan ro ko jongi bar kham tame chitai sipo socialong kabadai na mata ka chela ka jongi barok kowe ngai idon ken jingkermen ni kena ka sengrulum ka jongi kabadai ka sengrulum ka bahe hapo akan ka chela mi khla jongi bukum ki samla ngi dei banda pechwa namar ngi ai baladang chutur rumah klam nadan ki atir ke babiang kamuat kanadan ke jinge yang iba lan amdang latur ngin fasyaram dena takadau bangsa syem batai kemat sikani kaseng UDP kabangi ida don jikerman lah kami ka thai na jungi barkum juro handai poste hi barokowe ya ke kena samla ke jungi nginwa ya ki paradong perthai ke jungi ki badan sisya kata kasap katalen ke jungi bakin sei kin kata kasap ke jungi kenang man gelem ke jungi ro nginla bandai na ka benta jungi kanam sakut no sa ken tangane ka dong kathai jungi handai ban betil nanti ya ki na ka ne ka thai ke jungi shaki wei pat ki kadan ki bakham he bakham sine Nakaliang jong MDC ka langkardam uba ringkat lang lendem haba keren na ka jingelang ula penpau ba kumud khot jong ka UDP ka badai ka seng reulom utrang ba ka seng reulom kan bat yo lakam sensar bat ki parado parasnam kin yoi ya ka sensar jong ka seng reulom ula ong ba kumunong yalam bat nong trei jong ka UDP ujubo ka jingkeli hato donni em ki nong trei ki ba scam ki nong trei ki ba e ya ka seng reulom bat ki nong trei ki bam kenria bat ki nong trei ki bam shathin shushu ba ringkat ula ong ba udon jingkermen ba ka UDP kan job ha usnem 8000 arpulai bat ka dairu ban job na mau kenro bat na ki wei ki than ba marjan kumta ula kinturu ya ki paranong trei bat nang yalam jong ka UDP ban long ki ba trei shitam bat ki badon ka jingkut jingmut ka ba scam ban dubla ban penjob yo kurtong na mau kenro constituency ki parado prasna kini i ka kum sinsyal joga parti ulum ni syailam namar ba ki paiba imat idang duna lani kim pada kwa ban penjob yang ini ki ketong ki badai ke parti dulu kham tam nak parti UDP ngacu perkan marwe bahato don em kinong trei ki waskham kinong trei ki ba iye ke parti dulu kinong trei ki bam kerja
bat ki nong trai ki pamsyatia ngangarung seperti ngam dei ngabot brio ngabot ke parti ngaju ongi kandidat ki bang kerjaan bala da mapi kum ki par kandidat bang kerjaan lada himi na pada ko kete man da chawai ngandum buat ngandun ke parti balai bang kwa bang ngom ta bang kwa bang parti ki mangarung wah kawai kesi kanyo ya kabor ban sinsya baru kajing anglur kajunga kalong ba nado nang kana ngila persya ini ki parti nong wai wa ki parti di thor ki parti banaba bar ka mensim jingale nado nang samla hadu menta kane kasa arjara pulai nang tende po sora ina hap sora amta ngidon je kermen banjok bang kermen ru bang parti jungi nang ne po mor kene ngidi banjok marjan wah habang ejan nai mau kendau mana sora melawan tim nampak sela mau pulang ke bahap wa isil berkhoj larang ngila pentai stom ngila penjok bat kecing job kadai kecing scam kajungi kemungkinan kedkam bun sim na i kisamla kilong wisung shit ban mi sakmat hang sim menta ban kerja di ulu kotong handai teng Ija Lentino, saya lama kelano. Namar ba ngiku parti, kapati, kapamdai parti beruspa. Kapa umunu kandidat beda dengan parti jungi guna penudi. Dayo kandidat berhambit kambiang kami po ipir. Dayo kandidat buduna East Asia. Ngi tudayap dagamet. Baru ngimla penbiang penbet ketkum kajingnya juga por namar pertai menta man bakran dan bisa bat ki kandidat ki bami menta bon higi bahas pa mah te ngangadan menta puput selaru ngapet namenta parti UDP ban itu kajingile kajungi upai ba kwa kajing kela hanrai imat andayat ke bisa klan ki kajing kela te hang ni rumah apa pun ngabu api kum kiduket kam juga parti bato tidak simti ke kam kum kiduket kam juga parti tolong kebaskan to istom bat ai bagi cinta istom jungpi karena pendua jekerman bakat anak poi kapor banyak terbuat ke jekerman keadaan hajat Habakren ka jingelang ukertong ko UDP na Mauken Raw constituency uba Remington Pingrop ulaong ba ubo kawai ka thong kata kalong ba unbo shiteng na ka MLA scheme tang na ka benta ki khon samla bat kumno ban wanra ki kampen roy bat kayo ka kot hapo ka dong ka than jong ka Mauken Raw constituency hi baro kawai uba Remington ulaong ba ka jingdon benta lang jong ki khon samla ka ai men sim shikat day amdai tang hisen sansnem ban pensngotenat yaki shwa ka election henry ka ni kan long hisen shisnem kumta ukrmen da kabas kem baki samla kin treshitom ban yo khat yo so jok ka jingjob house nem 8000 arpulai bat an ya dan rengkat langru kat ba ublei udang ibet ban ai ban ket ya ka lengkor jong upat ba baladadon kino ki kon samla naduk ki berit haduk ki bahe ban pen ai ialah kecong kesab kabagidon kable sia ajar ngo khantam yo presiden ba Brington shooting secretary retention lang lawai bat ya barokot kinong kitkam jong ka youth wing arpu khandai Mauken Raw konstituensi na ka parti UDP kembang cukren na ka por sia ka por manta ka MLA scheme la he ma tangka meli skim ar kelur siteng pocung jisi kelur plus lang berkhot ngai kue ki amane ki sam skim lai kelur siteng sa kelur duna tangka we ka thongan bo siteng na ka meli skim treshutom ngen yo khat yo so chong kicing job ha warachar ar pulai tang so khendet bene siteng na ka meli skim ngan bo karpang na ka banta choki kon samla kiban kumno banwan ra ya ta karoi kapar kayo kokot siya gani kathan ka chungi rengkat bat nga trai syutom nginyo khay yo so chong kaching job
hau arah tiarar pulai ngan ye don rengkat kat bau beli udang ibet yengi bankit ya kelengkor na kabanta cung upat ba mata sengai kampat de garali de tang kecingi kunduk lang cung katau gat nei kinong trekam cung kisop circle ki paper nro tolai bat kerpang ya kathan roj bat khathang sing circle